Kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi ïohi ïa une u lyoh hapoh jong ka South West Khasi Hills District, hapoh kane ka thaiñ War, kaba don sha ki thaiñ Sarin, Mawkyrwang. Utei u lum u dei u shnong jong ka shnong Mawkyrwang. Utei te shiliang pat la dei ki thaiñ Balat shatei, thaiñ Rangshken. Te kane ka jaka kam dei hapoh Kynshi, ka dei sha ka War Mawkyrwat. Te ka dei ka sien ruh kaba nyngkong kaba don kine ki lyoh kaba la ima haduh katta katta, kaba ym pat ju itoi mano mano ruh. Te kiba wan peit mynta ka sngi long kaba don bok baroh, kat kiba lah ban wan, kiba ïohi. Namar ym pat ju jia, ym pat ju don mano mano ruh. Te ngeit ba ka jingkylla jong ka pyrthei mariang ha tharai ka sa pynlong ba kan long kumne. Namar kata sha te sha jngai ka dei ka Bangladesh. Te ngim ïohi shuh mynta ka Bangladesh namar la tap da une u lyoh. Khublei shibun paralok.